Kasang samla pule ka khasi student union lamba ka tanat pule pthi menta ka singi ka arphoi tarik naitung arajar phonriu klalek banjurip ya ka National Institute Technology Meghalaya ka badon hasora hak balakan no bakadon ka jingle don bor jongka hak bade barkna pule hak ne ka jaka habakran hai klat thai kubor samla alerik kharjana education secretary pasnat pule ka central executive committee jongka khasi student union sengkmi ulaong bagane ka college klapha soi ya artli kijingete ekular kabalong beain karkum kikendon kibalapha soy kaba kakesu keno bagalong beain namar hadin ba kisamla pule kilade ban soy ya kijingete ekular kimla asyu ban ujor ladadon kano kijinge ha kachaka pule ne ban thau ka kanhun seng hak bedei par kisamla pule kawai par kalong balapha soy ya ka kot jungkular ba kisamla pule gideban poi kelas 6% kane kalong ka bomla ban pedang namar kum kibriu umla ban tip kandon ka pangestom ne kano jindon kam haying hasem kabaki haban poi kelas ya kane kaba umla ban pedang namar ba anamla ban poi kelas 6% habede bagane ga sengla kano bagane ga khanglat ek jinlai lu jong ke samla pule bat karitis nshar hi ga sha eki ban thauseng hanrei omsha ban seng yaki wei pat seng ha gane ga jaka pule bat kane kalong be an nagalyang ga sengla ai por stayo ya ga ne ga jaka pule bakan weng no ya gi te kendon ki bala pha so ya ki khna pule Kong hi liang ke KSU Education Cell jumpa CEC kelawan mentang sini banyak support sora haba day bakini ke National Institute of Technology Meghalaya kepada sora kejuan kejong keseng sini kalau minta katuk ani ki jumle don bor jong kenika institute beningkong kadi hakwa kalap haksan ni kena yakawai ke undertaking kebalong bean ha kawa kala force ki kena bakimla bon voice out ki complain ki jongki wat bakimla bon thau ki ki students body apo kanika institute lam da komta kin sabe ne kin sa terminate nangi po ka institute khabar kadon sok kuai ka declaration form ka bakila submit ki kena baki ai bakin sign pada kanika declaration form hila ban iba ke close ke besar ke peniba kanika institute kala betha but kepen ko ngu kena baki kala long compulsory ki bakin habyo we dikata ka 6% ka attendance andre kajinglong brio kumki samla puli ninget ba 6% ki ka attendance ke long dia nomor ba dan kita kaba kumki samla pulien la bandan jingpang jing sistem kindan lani kanu ka kamsusi ne kamsuba yeng asam dengan tray makan penlong compulsory nak kalian ke institute bagi kena bagi habit ban donnya attendance ke 4% kalong ke bondai kumju hiru habangi keren bedeng buat ke undertaking nila ban iba kum keseng hi nitip ba kaan kedon constitution kedon ya constitution pula ban syam ba ki article 19 adu clause 1A 1B but 191C pada freedom of speech expression but right to form any students organization make union de abang ipet ki NIT kum ka NIT tisi la bantep but la ban iru baki doni la ka jong ko students council buat hangni mene ki ongi ba ki don ki management committee bala head de ki professor but ki dean jong kanika institute hi Henry kay kabala pensulungo ini wat kaba tak hiru yaki samla puli kalong ba ya ka jimbom sha ki ban form ki part ki organization bot union kalong ko bian markat kum berfipet ki bun ki supreme court judgment bala puni bari kum nadu kadang ko ke judgment ko bari abai day ba University of Delhi ang tu kila tho sai ba ka Supreme Court ka ai bor
ya kino ki student community makin tahu buat bendon ki organization lejong te nakaliang kaseng hi la aipor ki sitayong baki di ban revoke lani ki di ban weng no mardor ya katuk undertaking khnang baki kun samla pule ki jongi badan hang ni kila form ni kino ki organization ne ki association ki welfare ki kwa te ka khubor hi ka ba nakaliang ka education cell hakani ka singi ka wanra kalong ba ni pensgo so kiwe ki institute but kiwe ki universities ba hemshim day ban khang lani ban suppress ya kasur jong ki samla pule da ka bapi khang ki bakinum yo lan ban pensai la dia lani bakin yo ban demonstrate ya kanu ka jingkwa ka jongki kum ki samla pule nakaliang jongko seng hi beli ba iwan hangim mentak ski ban ong bikin revoke ani bikin weng no mardor bangi la aipor ki sitayong bikin weng ikadi ka undertaking kalong ba hakisnam ki blalen adu usnam ada alpusang ka haga jingekran bagi samla ribok di presiden ki la ai ka verbal agreement bagi la ong bato kin pensange ndrei ka kham dan kum kata de usnam ada alpusan pan la bun ki complain ki bengi yo ne ki samla puli ki ba de nang ni ka institute bagi ong baka bun ka jingduna ka infrastructure abade baka bam ka di kalet kawan ka jongki hang ni te karukom por baslap bunai me jor bau slap ki flood dot ki kamera te dealing ba kita ki concern ba ki kena pan kimyo shu kalan ban voice out ki kita nomor ba kaba lingkong hi kat ba kimpat weng ya kini kan undertaking ki kena kinomla hi ban voice ka taru nomor de ki voice su kila ban shashim action ko moy kumat te nakaliang kaseng ka jingon ka jongka ni mentar singi kalong bet ba ya kini ka undertaking ki di ban weng bet mardor apo sitayong khnang ba ki samla puliru ki badan hang ni kinyo ban express sila jong kinyo ya kalat ban persngong ya la jong abade ka jing e ka jongki ka bagi syam apo ka ni ka institute